haga jingle kai Indian Super League ka Bengaluru Persya ya ka FC Goa. Bat kani kani jingle kai badon kampha nang banta ka Bengaluru Pynjop knang bakan yo rong sya ka playoff. Aba phai sya kani jingle kai ka Bengaluru tang ha ka minit ka balai ka yo bat pen khi jar nengko lengbau Narayanan. Henry ha ka minit ka balai peulai ka FC Goa ka yo ban sikuliang ya ka Shigul jong ka Bengaluru lengba ugurut sina. Bat ha ka kelamit sa isin Narayanan ulayo biang ya ka gol ka baar kata ka minit ka bah nyau peun riu. Bat shua ban kut ka jingle kai kata ka minit ka ba pra peway lengbau Pablo Perez ka Bengaluru ka yo ban tap ya ka gol ka balai. Bat lengba gini gilai gol bat lai point ka Bengaluru ka kiu sya ka kerdan ka balai ha ka mit ya ken point. Bat ka yo ban rong sya ka playoff. Kat ba ka FC Goa kadang ne ha ka kerdan ba nyau jong ka mit ya ken point. Ha ka jingle kai Europa League Leg 2 ka PSV ka lala ban pelim ya ka Sevilla da Arlanot ha ka ne ka jingle kai Henry ha ka aggregate patch ka Sevilla ka lala ban pelim ya ka PSV da lai la ka ar. Ka Sporting ka lala ban pelim da Saulanot ha ka jingle kai Leg 2 bat ka job adu san la ka way lengba ka aggregate. Haga jingle kai Leg 2 hapreng ke Monaco Persya ya ka Leverkusen. Aba pai sya ka jingle kai ka Leverkusen kala yo ban pen khi jar nengkong tang ha ka minit ka bakhalai lengba Ulrich Henry ha ka minit ka bakhat khandai lengba ka penalty balakan jat dau Ben Yedder ka Monaco kala la ban sukliang ya ka Shigol jong ka Leverkusen. Batang hadin minit ka Leverkusen kala yo biang ban tap ya ka gol pentam lengba Palacios. Bat ha ka kelamit kata ha ka minit ka basan peupra ka Leverkusen kala yo ban tap ya ka gol penta lengba Adli. Henry shua ban kut ka jingle kai kata ha ka minit ka ba pra peu sau ka Monaco kala yo ban tap ya ka gol ka ba ar ha ka ning jingle kai bat ka gol pen khan ha ka aggregate lengba Embola. Badadu bukut ka kendai peu minit bat ka extra time baru ar lagi tine da mar lai gol ha ka aggregate bat la hab ban pendon kam da ka penalty shootout. Henry ha ka penalty shootout ka Leverkusen kala la ban pelim ya ka Monaco dasan lalai. Agway pat ka jingle kai Leg 2 ka Roma Persya ka RB Salzburg. Aba pai sya ka jingle kai ka Roma kalayo ban pen khi jar nengkong ha ka jingle kai ha ka minit ka balai peulai lengba Belotti. Bat ka ka gol ka deiru ka gol pen ya khan ha ka gol aggregate. Bat dei ha ka minit ka ba sau peu lengba Dybala ka Roma kalayo ban tap ya ka gol ka ba ar bat ka gol pentam ha ka aggregate. Bat dei lengba ka gol jong Dybala ka Roma ka lala ban pelim ya ka RB Salzburg da Arlandon. Ha ka jingle kai bat ar la ka way ha ka aggregate. Agway pat ka jingle kai ka bakham shit ka Manchester United Persya ya ka Barcelona. Ha ka Leg 1 baru artali ki kenhun kiyo ban champ mar argo. Ha ba pai pat sya ka Leg 2 ka badai ka home game jong ka Manchester United. Ha ka jingle kai ka Barcelona ka la penduk mensim ya ginong kesyan jong ka Manchester United tang ha ka minit ka bakhat pra leng baga penalti balakan jat tau Lewandowski. Ada bukut ke kelas step ke Barcelona kala tam da iway lanot. Badai ha kelamit kata ha ka minit ka basau pinyau leng bau Fred ka Manchester United kala siu kliang ya ka Shigul jong ka Barcelona. Bad ya ka bol Iarap penpu da Fernandes. Bad ha ka minit ka bah nyau peulai ka Manchester United kala yo biang ban tap ya ka gol pentam leng bau Anthony. Bad hadu bukut ka jingle kai ka Manchester United kala la ban pelim ya ka Barcelona da ar lagway ha ka jingle kai sau lalai ha baro artli ki jingle kai. Ha ka jingle kai Leg 2 ha preng ka Juventus Persya ya ka Nantes. Bad ka home game jong ka Nantes. Aba pai sya ka jingle kai ka Juventus kala yo ban pen khi jar nengkong ha ka minit ka basan lengba Di Maria. Bad ya ka bol lai rapen pu da Fagioli. Bad ha ka minit ka bakhat nyau ka Nantes ka hapani le kai tang si peungut hadin bau Palace ulayo priang ya ka red card. Ha ka minit ka bal arpeu lengba ka penalty ka Juventus kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba. Bad ya ka penalty la kenjat tau Di Maria. Bad hadu bakut ka kala step ka Juventus kala tam da ar lanot. Bad ha ka minit ka bah nyau peu pra lengba ka Iarap jong ka goal line technology Di Maria ulayo ban tap ya ka gol ka balai bad ka deiru ka gol hat trick ka jong u ha ka jingle kai. Badai leng bagi ni gilai gol jong Di Maria ke Juventus kala job sub ya ka Nantes dan lain lanot ha ka jingle kai bat sau la ka way ha ka aggregate.